Nong senong jong ka Laitlyngkot kila penpau ke jing Pyrshah ka bajur ya usardar jong ka senong jong ki bala menjur ya ka Surok bypass na melim sadauki kumta ban penpau ya kini ke jing Pyrshah ha kini ka tayo kila mi pat ba ha ka jo ka por ban penpau ya ke jing dawa ka jong ki da ka ba penlong ru da ka jing ya pat ba kat kum ke jing pensengo jong kinong senong ka senong Laitlyngkot laong ba ka jing ajimut ki kat tu ka ni gibrio ban senano da ka bypass na melim sadauki da ka ba ya lat na ka Surok ba Beladon lepa mentah, kanuan rak ke jing penjulor dia pun ke jing dan jing em jang kemedam au, ke jing pendu iki dum kiwa, ke jing penjat di plau, dah ke baot iki ding ki sit, bat ke jing penjat klia ki mai mariang. On adalah sedang ke jing pentrai ya kini Surok. Nong senong kira penpau ru ya ke jing sengu benyau. Bala da penur long ya kini Surok bypass, kan sakta ru ya ke kam ka kamai kaji jong ki babun. Namar bun kinong senong hi di Dewi di babela da kedasat danong. Kumta la dawan ra ya kini Surok bypass kan pensniu ya bun teliki wa. Ki badan ha kini katan, ki bakentup ya kawa mau so, kawa krem wilir, kawa mau masak, bat kawa pemblak. Kalau penduk no ya kini ka secan ka balong ka ka ba. Kene kawa kalong ka ba barok-barok ngiwan secan napok kadong cungili barok-barok ngiwan secan ha kini ka wa. Telada na Surok nang tei kamut kene kawa ru ngim yo su bat ngingai ru bakala du kala dam si sendon ta kadau kala pencencar yang ngi kala ngi pen kuslai yang ngi namar ba kene kadai kawa ka bala besar barok khoj ki barok khoj kinong senong ha kene kathan kiwan sejan kene kawa dei tang kene kawa ru hang thi harum ru kawa kilon ru ngila du bat kawai ru ka bam di ru ngim nom yo su namar ada na Surok nang tei ka bam di ru kala bandu Barok skata lengba kani ka Surok kabarim ngi emsuk emsain kamdon kanu ke jing penwet ke jing penthut ka bangi bit ngi biang ha kamai ke ji ngi emsuk emsain ha ka bayadei bat ka umbam ka umdi ka kiwa sajan ka ba mangi khamtam kum kilong kemi ka ba bun sien ngi ya em ha kiwa ban ya saj ban ya penkuj rai lengba kani ke jing wan kata ka Surok ka ba thamai nila yo ilut bahkan don ke jing ka bakrau ya ka senong kinong senong tau khamtam bun na kilong kemi ki kon samla ki ba em chak po ru na kini ki wa tikini ki sautuli ki wa kin sasneu lot barok sautuli ha ka arpulai trik menta umnai nai wing arjar arpho kinong senong jong ka senong Laitlyngkot kilami pat ba bandawa na usarar senong ban weng no e ke jing kersan ban snai ka Surok bypass na melim sadauki dah kebayak lat ya ke Surok ba kebeladon lepa menta na ke senong Laitlyngkot ha kani sengi dah kebebut renti ru ya ke jing perkheng jong ke sarkar ban om ya lumbun brio palat akasi jaka ban penia jengai uwei na uwei pan kumbalai phongut ki brio ki balong kinong senong kila penlong dah ke jing ya kejat nadu na phut wa mau so bat ya ter sya ke Surok ba selong dauki bat penkut hajan ke office rekam jong usardar ilaka Laitlyngkot sedarship Kajing dawa jo kini kinong senong hi kalong ban kentat ya kini ke Surok bypass henrei ban senapan bah bat penhe ya kini ke Surok ka baladon lepa kenang ba kani kanwan ra om tang ke jing kelut ya kali kawan jong kipat ba henrei kan kentiru ya ka yok ka kot jong kipat ba ka tha abadan kai jing wan ra sarkar ne kino ki benta ki sadar ki habdara swa pai ba lado pai ba muncur ya kana ngiele Namar pai ba udah bestar, nilai unel sordar mentah, ulah thom, ulah yorot ya kahok jong pai ba, ulah mut menlek kum kata ke dictatorship, ke cing sejar kum hari China, hari India ke demokrasi, mendon mana balak men pun bor, ya kahok jong pai ba. Ikwa bet bakanek Surok kan ya benang ne, bangin lara ka khamhe li kham don su kata ke cing mentoy ke bak khamhe su, lara kaya nang tai, ngi ki belas don lepah ne ngila. Don kata kecing do nong gabak rau, mar kata ngikwa ba ka Surok ka ba Thmai menta ka ban penher ngikwa ba kan ya na kini Surok barim. Bat kata du ta kemut ka ba ka ba ngiap kmilting ap ya takarai balanu urai un pensyai ngi halor kaneka cingle umdum jungu ba ka du taru ya sangap mati ya tep miawet ya la kayutung na kata kadau ngi hadu mentaru ngiut inam skipor sarkar kai ka bakin sekolah menata cingi halor kan ke cingle donbor ke cingle thombor ke jong sodar ngi dawa na ka sarkar ba ka dei ban penyait ba ya ka Surok na ka ne ka barim namar ka dei ka babit babiang na dong sedang
kum bangi laim bro sirta ka babet babiang ngiem ha kasuk kasan ngimdan ka kamdan jing pentut ru em kinong sunong kani ka Surok ka barim na katakadang ngikwa ni dawa na ka sarkar bangi dei ban yaj bet na kani ka Surok ka barim ngim dei ban lech kata ka Surok ka bat hamai ka ba nuan ra pan ban ya ka cing cenjar jong kinong sunong